ubnai nai wing udai ubnai uba kementam yaki nong rap kamtam yaki ba rap yokoba namar kaladai ka ayom ban od ban lum ban lang no hendrai mentaka sengi ke santarik unai wing kalawan ra ka jing sengosi ke bak thang yaki nong rap hadin ba upria ubalawan rengkat bat uslap ula penjulur no yokoba ubadang don haki penthor bat haki lingkha kajing ther jong upria bat uslap kala khamjor haki benta jong ke Eastern West Kasil district bat kattu katne haki benta jong ke West Kasil district bat katkum kajing yo lum jing tip kajing julor ukuba kala khamjor bha kathan mairang jong ke Eastern West Kasil district haga ba bon kishnong kum ka riken thangmau bat kathan maroj kila jor bha kajing julor nalor ukuba kiwe de ki jing thungkum ubiskot bat ki jor ki jhabru kila julor katba ki benta jong ko West Kasil district ki telong khubor ki yathu bakala don ka jing hab jong uslap bat ka jing ther upria ndrai kam da long than ka bajur like no tang ha ki katu kat ne tli ki shnong kom ka thain shinrot upria bat uslap ula khamjur